syukur nakaslam jong unongsan hima. MDC ke National People's Party na Ramrai Jerngam constituency uba bajap pengrum ulaong kertong ke VPP uba Ricky AJ Singkon bat presiden barang ba jong ke seng uba Arden Miller basayo moy kiladon gajinya per jingmut halor ke ketin Hindi ulakin no uba Ricky haba ulet bantep kerteng uong ba unom persya ya ke ketin Hindi kat ba uba Arden pat upersya ban keren de ketin Hindi hapo kayeng dorbar tawan jong ke jela uba bajop ula keren yigini kikintin ke jinyalang jong ke NPP kabalalong halat kerhong mau kenro constituency kabalalong mentakasngi karpo hunyo trik ulber arajar arpusau jong ke parti NPP nakerpa EP ki nom kitkam jong ke parti haki unit baper jong ki shnong ji jong pi bapin yang haka mensiam ke bas kam na kebenta ke parti haka ne ke election MP na kebenta i madam Amperin lingdo i belong i candidate i jongi ke jingkmen ke jongi haka ne ke jela ke jongi ke long ba ke parti NPP kadon ya kata ka vote share ka babun tam na baro ki political party haka ne ke state ke jongi jadi kentang ya kini ki lai phong riu teli ki constituency ka parti NPP kadon lailak tam ka vote share kata amdei banga suang ba bajak pongru pungrai dagi download ya kitu ki result jong ka election commission jong kari India nginyoi ba ka parti NPP wala khamsim pun bangi job ya mali henrei ya kata ka vote share pat baka yo kadai ka parti bawan ningkong hakane ka arajar arpulai assembly election kenyat nga sikwa ban ay man siyam ya pi kinong kit kam jong ka parti NPP pa haka election hi kum ka parti NPP kadai ka parti ka bolong organize habang iya ni boot yuta ne ya kata ka kertong ka jongi ni de ban sotu ba om bang ni boot tang ba kadai ka election ne tang bang ni shong shit ya ka election henry ni de ban boot haka nongrem ke baskem ngide ban buat hakata ke parti ke badan ya ka organization ke baskem balai nga panpaw ya kaniya Ahmad Jongpi kinong tray ki ba shirhem na kamenta ka parti NPP kidang ki political party ki baper haki constituency baper kimdan tang kinong kitkam ki jongki henry ki supen he ya ki meeting jongki tang haki yaw ki hat ni sotu ba ka politics si ni don nadu ki presiden haki primary unit haki sub unit haki polling station ki baper haka block haka district bat kumju aka state habang ni jel yu no kertong ne ka kertong ni de ban sotu ba na shaya kila job ke ei ba kila banne na kabenta kane ka state ka jongi ke ei ba kila banne na kabenta jongpi bai ki pai ba jong kane ka first Shillong parliamentary seat kepada Laipong Referee Conference. Namar bangi pet ki party ki bamlong organize la shai shing shom shet. Kumno kin lai ban mi ban ong ban ut ban nam ban pa ni ki jingdan kam ki jingyarap ki ba pher dadang himdan ki no get kam nadu na ki shnong nadu na ki primary unit. Ke parti NPP kadon ni kinong kit kam nadu ki primary unit ki sub unit baper ban ngangay daga jingya tray shitam lang ringkat baro kine ki party members ki jongi nginla ban ya kersyan radba i madam Amperin hakane ka election MP ka pamenta wat num do jingkerman nitep ba ka candidate ka jongi daga jingya tray shitam lang jongi baro kanyo ya ka jingjok ka badan buram but kawai ru aku akan penpau ya ki palpa jong ka first parliamentary constituency long ki bastat banjit ya ka candidate ka badan hapo ka ruling government balay ngong ya kata marteng-teng dengan isyong ka opposition ka jinjar bangin le ai na ka benta ka state ka jongi la shai bin lek sa Delhi bin syong hapo kaliang persya hatu kin ngap ya kita ki jingwot jingnam ya kata ka jingkwa jong ka jal beriu ka bayat ka jongi
Henry habang idon pat hapo ka ruling government. Ngingay ba kasur ka jongi kipat ba. Jong ka state ka jongi kin sngap hang thi hapo nong ba Delhi. U president jong kawi ka political party but u kertong jong ka ju ka political party kim ya hab jingmut. Balay nga ong ya kata marhaba ngayo i pakilet file ya ka nomination menin. U kertong jong ka VPP uang ba ni Kershan ya kata ban keren ya katin Hindi. Henry apa ngipet pat yung presiden na po assembly uang ba ban keren ya katin Hindi ni persya. Te tangan taru ngelayu iba kadon kecing ya per jingmut hapadang presiden bat ukurtong jong kane ka party. Ngikwa kecing syai kai ka stand ka jongki. Hatu kajingong yung presiden ba jong kurtong balay kaya per balay kamdang lang kaju kasur kata kadi kajubab ka ba kipat ba jong ka first parliamentary constituency ikwa banjir u presiden uang bangisi ikit har Henry kurtong uang ba nginhapan pet ya ka interest jong ki non tribal ru hapo ka state ka jong ni tekanya ka jinglong jinglong jong ki leaders hakani ke election kapenlong ya kipat ba jong ka first parliamentary constituency ba kin perkhat arsin hab party Henry nga ong ya pi baro ki non kersian jong party NPP ba kibal kersian ru to buat ya ka candidate kepada na po ka ruling government ka party NPP karon arbo pramot ki amali po kani ka jela ka bi ki jongi ka party NPP kan penyaya ke sorkar hadu usnam arajara kupran kadungkot tangannya kapok kan ke government MDA itu nakaliang jonga kumway naki party leader ki barit jonga party NPP ngayeng hamne hapok kan ke sedang light kerong banpa ni ke jengkersan napi baro nak kebenta ke party NPP kedang ba yin la ban wanra bon ki jingkala bon ki jingmentoy na kebenta kane ka first shalom parliamentary constituency ngitep ake por ki belarem yoi ki kertong MP ki baper ki belayo ai ka jingjok ki don ki blatre ya ka kam ki don ru ki bampat tre ya ke ai ka ba ki la clay ha ki por election bat kata nga i ha ka kemat jong pi ki pai ba jong first parliamentary constituency bapin bishar balada UMP barem la train ne kampat train na kebenta jongpi jonga